Ka proverb ka ong, ka jingsarong ka ïaid hashwa ka jingjot. Nga tharai baroh ngi la tip shaphang kata ka Nutty Putty Cave kaba don hapoh ka ri Amerika. Kane ka krem kaba la khang naduh ka snem 2009 ka don la ka daw balei ba la khang syndon ïa ka. Ka daw ka long namar ka jingïap ha ka jingsahkut uwei u samla ba dang 26 snem ka rta, uba kyrteng u John Edward Jones, ha ka 22 tarik November jong u snem 2009. Ka long ka krem kaba matam ha ka pyrthei na ka daw ka jingkhapngiah jong ka. U John Edward Jones ryngkat ki paralok jong u ki la mih na college ban leit rung ha kane ka krem kaba don ha ka jaka kaba khot ïa ka ka Utah. Baroh kiba leit lang ki la rung shapoh ka krem, hynrei ynda dei ka por ban mih noh shabar, tang u John Edward Jones uba khlem wan phai shuh hangta. Kane ka pynlong ïa ki baroh ban rung biang sa shisien ban leit wad ïa u John, hynrei kim shym la lap. Hadien kata ki la pyntip sha ki bor ba dei beit. Na ka liang ki bor ba dei beit ki la shem ïa u John tang ba kim lah ban sei ïa u namar ka long ka krem kaba khapngiah. Tang hadien 27 kynta u John u la khlad hapoh ka krem, hynrei ïa ka met jong u khlem lah pat ban sei. Ïa kane ka krem la khang syndon ha une u snem hi namar ka lynti kiba ma hapoh kane ka krem. Ka proverb ka ong, ka jingsarong ka ïaid hashwa ka jingjot. Bunsien na ngi ki briew ngim pat sngewhun ïa kaei kaba U Blei u la ai ha ngi. U Blei u la buh ïa ngi ha kane ka khyndew ba ngin shong ngin sah bad ba ngin trei ngin ktah. Hynrei tang ban ïoh ïa ka nam ka burom, ngi hap ban wad, ngi hap ban lute ïa kiei kiei kiba U Blei u la buh rieh na ngi ki briew. Ngi hap ban tih ïa ki marpoh khyndew tang na ka bynta ka spah bad ban ngam shapoh ram ew tang na ka bynta ka burom.